te prolog kene ka video kalong ban sang thu ya kene ki hima lene ban tips pang kene ki hima ya kapala ya thu ha kitab jong Daniel. Hangne Daniel nong ba ar kalong ba nyo kene ki Mrad lene kene ki klik share lene ki rupa la kren phershi haka sumbor lene haka tak Hangne ki dei ki hima. Ka Baibl hi ke thu dei bang i batai start lene dei bang i shu ong bla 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 dei le pilik pule pla ban sang thu bat ka Baibl hi ka ong shai ne mar kene ka taw ngi hang ne ka click share ka yeng na ka banta ka hima babilon ka rupa ka yeng na banta ka mid bat persha nang ta ka ronong ka yeng nang ta ka hima greek nang ta ka nar ba ka yeng na ka banta ka hima rom uni using ru ka yeng na ka banta ka hima babilon nang ta utengim ru ka yeng na ka banta ka hima mid bat persha ba uni labasa ru ka yeng na ka banta ka hima greek ba uni umrat basau ka yeng na ka hima rom Mrad basau ka yang hima rom te hangne phi ba ka Bible hi ka thu lene ka ong shai ndai ha ki to ki bom jutip lene ki bom bat pule ya ka ne kitab jong Daniel te ka e ba sang thu ndai la lek pule ka Bible hi ka thu hangne phi ba ki ne ki saut le ki hima ya ka bala ai haka symbol lene haki symbol jong Mrad ndai ki ne ki Mrad ki dei tang ki hima te hangne nga try phi so thu ba ki ne ki Mrad haka Bible la kren phershi shaphang ki hima te nga try ka shai te la dangi pe chang ne ba ngi pe chang ne ka nyngkong ka Bible ke thu ba ka de ka hima babilon ka hima click sia but la ai ro ha ka sumbor jongu sing how Daniel rong ba nyo but ka ba ar bat ka ba wan adin ka ma ka Bible ka ong ka de ka media bat persia te ka ne ka media bat persia ka la wan bat ka job no ya ka babilon bat sa ka ba lai bat hadin nang ta ka wan sa ka ne ka Greek te kene ka Greek le job no ya kene ka media pat persia but kene ka pasau pat ka hima kade ka pagan Rome te kene ka pagan Rome ka le job no ya ka Greek te hane ka Bible hi ka thu ba kidon kine ki south le ki hima ya ka ba ka Bible ka thu kine ki south le ki hima Babylon Medo Persia nantaka Greek per ka Rome te kine ki south le ki hima la kren ru len la airu haka sumbor jongka klik share rupa nong kanal pagda utha te kini ki ju ki kren phershi pangini ki sautale ki hima te dara phema tip mano pangini ki hima pangini ki sautale ki hima te hangne pla ban tip but namar kini ka dawngi i hangne ba kini ki sautale ki hima kalong ka Babylon ka Medo Persia Greek per ka Rome kini kila mi lene kila depja haka Jingiathuhlupa lene kila dep mi te bat haka de ka hima Rome ka bteng biang ka manshwa ki ong ka pagan Rome bat hadin ka to ka ne por pat haka bala shynshar da u paper si lene da u puf kini ong no ya kene ka paper Rome om de shu pagan Rome le ka paper Rome te ka ne ka paper Rome kan shynshar haduh ka bakut lene haduh ka ba uji sun wan te ya ka jing shynshar jong ka ne ka paper Rome kalong ka ba ki ka ba ngi i ha ka history na ngi tip kalong ka ba kuma ka Bible ko ong andai nganong batai hang ne te kini ki sautale ki hima kilong ba ka Bible ko thu ha ka Bible te la ngi lik pule ha kini ki lenong te ka dai betang ha ka ne ka durble ya ka balai thulupa na du kli hadu kejap te ka Jingiathuhlupa ka klik share nang ta ka rupa kernong kanal pagdoptha te la pyndep Tendrai minta ompat pyndep lut ngila sa hang ni hakijat te ya kata on sa pyndep hakini glendong Matthias Arpsau Marcos Kharlai Thessaloni Jingpan pau Kharlai khatnyo katpra hang ni hakijat on sa pyndep ya kita ki Jingiathuhlupa hakawe kasi namar hang to phinu i ba ka jing shynshar don bor jong kene ka hima ka basau hakasi ka bakhadu but kene ka ju ka hima ka ba ka Bible hi ka ong te lara philek pule hangne ha kitab jingpan pauru phi i biang kene ki ju ki sumbor te ngene pech ha ka kitab jingpan pau ha to kene ki hima ki te dem ki ju ki hima ya ka ba ka Bible ka ong lene ka Thulupa te shwa bangin lech ka kitab jingpan pau ngin ya kan mau shwa kene ki ba nyngkong Hangne using ka yang nagabanta ka hima Babylon baru dingim ka yang nagabanta ka mid bat persha baru ne labasa ka yang nagabanta ka Greek baru ne Mrad basau ka yang nagabanta ka hima Rome te kan mau yang ni simbor shwa bangin poi sa kitab jingpan pau kna bangin so thu namar ba ka Bible hi ka ong shai lene ka pandi leng ba ni simbor
tengnya lej benta tengnya pule hangne jing pen pau kalau nong ka bakar lai tu ka baar hangne phu i ba ka Bible ka ong ba uta Mrad Khlaw ya ubang ngayo i une Mrad Khlaw ka dei ka hima rom ula srim ku mula basa te ula basa ka dei ka hima kle lang bar ka hima Greeks bar ki hijat jong u kilong kum ka hijat dengim te ka ne ka hima rom menta ka kle lang bar ka hima medo bat Persia bat ka shintur jong u kum ka shintur sing te ka ne ka hima rom menta ka kle lang bat ka hima babilon hakar kom shynshar hakar kom le nang ta te uta u yak jakor ula it hau ya ka por jong u te une u yak jakor u dei u saitan ya ka ba ula it haka hima rom ban shynshar don bor hakisngi ke bakadu lene ban penyap lene ban hikai baklai kebreu kumba ke Bible kaya tu hangne kitab jimbat pau khatlai tertel ra pilai pule te une u yak jakor u dei ta u saitan ula ai ya ka bor haune Mrad Khlaw kamut ula ai haka hima rom namar ka hima rom menta ke klelang barkar kom shynshar jong ka Babilon Greek Medo Persia rom namar ka daw ka jihikai jong ki kalong bet ka jinga kle andai une u yak jakor la ne une u saitan ula ai ka bor ka u namar hangni la ong ba bar ya ka khet jong u bar ya ka bor shynshar bakraw une u saitan ula ai haka ne ka hima rom namar ka daw pui hangne ba kini kumbaka Bible ke thu le ba kini simbol te la repilik pule hangne kasdang using kayeng ngam tak hima babilon dungim kayeng ngam taka mid bar Persia ula basa kayeng ngam taka Greek baru ne Mrad kayeng ngam taka hima Rom hanre hake kitab jingun pawar ke thu biang ba ka ong biang kumbang la da pule ka ong biang hangne Mrad kasdang no ka Rom nang ta kasdang saka Greek nang ta ka bteng sa udengim nang ta ka bteng saka using te kini kilong bet kini ki saut lagi hima phi hangne kilong bet kum ha kitab ka barim ka Rom Babilon Greeks but medieval Persia te ha ka jaka bakan sedang ka Babilon re ha ka kitab jun pau ka sedang no ka Rom nang ta ka sedang saka labasa sedang sa bteng sa udengim sa using hak haga bakut te hangne phi ba ka Rom menta ka shynshar hakli bat kle lang bergini ki hima Babilon Greek Medo Persia haka jing Kylli ne hakar kom le joki na kata kata gen ka Bible ko ong ba ka ne ka hima ka basau kan shynshar haduh ka bakut bat kan shynshar don bor ya ki Kristan ki basisha hagasi ki bakhadu te ka Bible hi ka batai le ke thu dei bang batai start bla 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 la philai pule te philaban tip dei tu ki bom tip te nganam laban panram dan nganam laban khang dei angni la philai pule hangne jimat pau khatlai te ngalo i so woi pat Mrad Khlaw uba kiuno nagataka khendel bat uladon artli kireng bat srim kum ikun langbrot bat ula kren kum uyak jakor te hangne phu ba ta Mrad uba nyngkong hane phu ba ki dei mano namar iaki Mrad la kren phershi lingpa ki hima lene iaka hima te ki hima ki nyngkong ki bala mino ki dei kine ki hima Babilon Medo Persia Greek Rom handai une Mrad uba mino na ka khandel ka theu shaphang ka hima ka banang mi biang sakawai pat ka hima ka ba mi na ka ne ka khandel ka himaru hangne ka hima ka don artli ki rang bat ka ne ka hima ka stream kum ki khun lang brot bat kren kum bu yak jakor te hangne ya ka wai ka hima lene ki nik sautli ki hima ya ka bangla tip ba la kren hakimrat kalong ka Babilon Medo Persia Greeks bat Rom bat saune pat Mrad ba mi naka khandel dai shu ba mi naka duriau namar kitu ki wegi mi naka duriau dai une uba khadu ha kitab jin pau mi naka khandel te une pat ulong stream dane ulong betkum kari ya kapala shong ha kata kari daki babon ki Kristan dane daki babon ki Protestan ha kata kari ya ka ba une ya ka ba kane ka hima ka shong dane ka mi henry kene ka hima ka badai ka hima ia ka bala don ki babun ki dei ki Protestan ki bala mi no na ka hima ka nyngkong handai ki la kalalong no dane
kadin kin kala kren no kom uyak chakor kamut haka ban kong ki long kum ka ri ka ba light loj ka ri ka ba shynshar hok kan ka ri ka ba shynshar light loj henry haka bakut kan long biang kum ka tu ki hima ka ba nyngkong kan shynshar don bor ya bat kan ya sno lang bat kan ya we ka hima rom te hangne phyo i ba tau u ban nyngkong mrat ngi i hangne ba ka dei ka rom mat kan ka jing shynshar jong ka rom kalong kum ne uni u yak jokor ulong tau shaitan u bal ai bor haka ne ka hima rom but uni Mrad Khlaw ba arpat kidei ki Protestan ki badai hangtei ha USA lani Amerika namar haka ri Amerika kalonga ri ka ba light lut kalonga ri ka ba klam don kano ka jing shynshar don bor rei haka si ka ba haduh wala ka dei ka ri Protestan dan ka ri ka ba light lut rei kan pen bor ki breu ban kin mani lani kin ko ngu ya tau Mrad Khlaw ban nyngkong kamut kin kan pen bor ka ya ka pyrthei bro ka ne ka we ka pyrthei ba kin ko ngu ya ka hima rom haka jing shynshar jong utau pepsi dan pop kani ka long bit kan kat kum ka Bible kani ka hima ka ba mi na ka kandau kadai ka Amerika kani ka Amerika kan pen bor ki breu ban ko ngu ya pepsi dan pop haka sini ka ba haduh te ya kani on sependep haka sini ka ba haduh te dai ba kani kalong ba shu thau dan ba shu antat rei kalong bit kat kum ka Bible ya ka ba jingiathuhlupa namar don tang ka we ka ri ka ba klain bor ka ba mi no na ka kandau ka ba kiba don shibun ki Kristan namar anila kren phershi ba kade ka hima ka ba haka ba nyngkong kalong bet ka serim bet kum ki khunlang brot namar balai kade ka ri jong ki Protestan te kade ka ri ka ba kibun ki breu ki Kristan ki Protestan ki bla mino na kata ka hima ka ba na kata ka hima rom menshwa namar ba haka jing shynshar don bor jong ki hendrei kini haksi ka bakadu kin kalalong lekin lek phai biang lekin long biang kum lekin punya sno biang bat kini ka hima ka ba nyngkong bat kin shynshar don bor ya ka pyrthei dan kin pensitom ya kita gibom ko ngu ya ka hukum jong ki kum bala tho hang to kitab jung pau khanlai ter namar hang to kimrat da pui hang to ka kren shaphang ki hima ka bansa shynshar don bor hagisi ka bakadu bat kan salong biang kum ha ka por jong u Daniel unum ko ngu ya ka hukum jong ubreu ban mane ya ka dur ya ka ba kila thau henry u Daniel u yang scam te ha ka ta kisi ki ba khaduru ki Kristan ki ba shisha kinum ko ngu ya ka dur ya ka ba kini ki sim ki hima kila penyeng kila thau kinum dem ya ka dur jong tau Mrad Khlaw namar ka dur ya ka ba kila thau ya ka ba kila penyeng kinum dem kita ki Kristan ki ba shisha ndrei kin sha percitom henry ngin long ko malong u Daniel kum ha kita ki por ladang idang te kani ko long bet kat kum ka Bible lane ka history ka repeat lane ka jabia dai ba nga penting pi lem dai ba nga kum ta ter dai ladangi semua thu ya ka Bible lane ngi ladangi nge ya ublei lane ngi don ha ka leng jong ublei te ublei shum ai hangi ya ta ka sim ka jing shaphang ya ka sim ka jing kum ta ter namar kum bang ngaru ngalong ngam ju don jing ting ai shpang kita ki ai boro andrei ladangi tip ngethu ladangi ngi plan ne kum ta ter andrei habangi don chakaleng jong ublei te ngi tip lupa bengi job lane ublei on pelaj ngi kum hak to ki por jong Daniel namar Daniel ulaj na kata ka jing pensitom jong usim te ha kita ki bakudru kini pensitom kum baka Bible kong kin pensitom ya kita ki Kristan ki basisha ki basumare ka hukum jong ublei namar haka bakut ka long bet ka jing tenju ya kito ki Kristan hato ki ko ngun ya ublei hato kin ko ngu lane kin sumare ka hukum jong ublei ne kin sumare ka hukum jong u Mrad Khlaw ka hukum jong Mrad Khlaw ngala brang no lane hangne la ban sathu ba ublei ula hukum bang dei ban ko ngu ya bat une u shaitan pat uang ban dei ban ko ngu ya une Mrad Khlaw kamut dei ban ko ngu ya kene ka hima ka basau rengkar bar ka jing shynshar jong ki bat utau Mrad Khlaw ba mi ne ka khandau kamut utau kata ka hima ka ba ya shynshar lang bat kata ka hima te hangne ken kalong bet kumne kum ba ka Bible ko te ya kane sa pendep ha kisi ki ba khadu te kane kam dei ba nga penting yano ne nga batai start kum ta ter dei uno ba pule bniah shaphang history le shaphang jingiathuhlupa un tip bat us ko thu ha ka jing pau jong play leng ba ka history namar ki babun ki la pendep dei bang isu batai klumar namar penyu bat pen so thu la pule ya ka history ya ka balacha ne ya ka jing ti jong ka history ne jong ka jing apa haka Bible te nga try blog piso thu ya ki
ki hima iaka bala kren phershi haka sembor jongi Mrad Dei long shaphang ki hima te nga try piece of two dengan saya siapa sewe pergi video hak ke power blog de kublai sibuni pi ke pejine ka video